Kidikot kaseng balang safe and trap mission haka arpulai terik naiwing kila pakhang lenti bat priang yau konrat sangma bat kekenhun menteri jong da kislipar jot haka por ba uwan haka snong mukro. Kidikot jong kane kaseng kila pertaru ya kikentien ban penrem ya ka sorkar konrat sangma bat kumju ru kila perta persya ya pulit Assam. Ukonrat sangma hadin balasya pakhang ulahab ban ya kren bat pensyai ya kinong yalam kisan seng hakaba kila dawa ba ka Assam kadai ban wan IT no ya pulit bat kinong pahara klau ka sorkar Assam ki balasiat dusmon ya kun hanyo trap hamukro. Kila dawa badai ban penklan ka bor pahara habaro ki jaka kaput kila dawaru badai ban penkiu ya ka jingyaram na ka sanlak sya ka sanpau lak tingka kila banteng ba ka Meghalaya bat ka Assam kidai ban ya penbet no ya uput usam kloilan hagenega por nakaliang ka jongi kisan seng ki bakentup ya ka HYC, HNM, EJNC, JSM bat ka CORP Corps hadin bangila yui bat ya jingtip bala ki paradok prasnam jongi ki basa apa mukro kila syaksiat haki pulit jong ke Assam belak pengken ya kata ka hak long briu man briu tementa kesengi hadin bangila ya jingtip bana kaliang u konrak sangma bodeu menteri rang ba jong ka jela unwan hiar sene na kaliang jongi kisan seng ila ab ya u hashtag lenti ban penpau ya ka jing persya baru ban penpau ya ka jing penrem halor kane ka jingja tana kaliang ka jongi ha ka jing ikran badu CM ngila kran da ka basyai bayak itu ki pulit ki bala don keti ban siat ya ki paradok prasnam jongi gitu ki pulit Assam amdai tang ban suspend ya ki henry ya gitu ki pulit de ban handover syaka jela ka jongi kenang baki pulit jongi kin la ban investigate ya gitu ka kam mat ban penhap ya ki ha kata ka kendon ka de ban penhap ta susyuru ni dawana ka sorkar baka de ban penbiang ya ki force syaki tan border dadangi pai menta kini ki force jongi ki battalion bun bakila syak pendon kam bakala tang ban lej escort ya USP UDSP haban lej daki ar la gypsy ban escort ya kita ki minister henry ladangi phai supo khaput kalong ka jingsir ya ki pajba jongi namar ka sorkar hi kamla ban ai kalat jingeda ya ki tena kaliang jongi ki sanseng hi ngi kentu ya ka sorkar bakan pembiang ya ki force syaki border area khnang baki pajba jongi ki nong snong jong ki than border kinyo ya ka jingsngan bat kum kene ka jingjaru bakan numjasu nang ni syakmat hak di kasngi ke pemerintah naleng juga HYC harkat bat South Liki kenhun sek malang apo kalama safe nutrition mission ngiliyo ban betengi jingwan sekolah hak ni snom kro di kobopi tepi ke jingjia kede ke jingjia ya ke ba kajet ban riu jongi ke jumat ke bahum ni jisusi tang mamba uput usang nginoma ban dan ke jingjia po langpi kosnya orang sipau lah dengan bakla. Sauti lagi mesti berkordoh kelalai. Mentah hang ni ngelayo jitep. Haduk menurut setiap hendri umut. Kamen sim kabalui, kamen sim kabah siteng pot. Jung pardo senam kelalai. Hakikitan sulai jung sorkar Assam. Habis ini jingjia baru nginam lah kelam dah kentok ya ke sorkar MDA ke sorkar jung konrak sama. Hawat mana sengi lawan ban jurip lani wan ban pet ya kita kinong syong bat dia ka jaka bala jar ji siap tena lejungi ku kenhon meneng layo ban peni ka sen protes dak ba ngila welcome you ling ba ki slipar jeri ling make tiki slipar jot hashtag lenti tikanom kutang kumne ki jing protes hang te preng jong snong rong layo ban peni ka sen protes dak ba ngilai perta shame on you konda sama kai ka ba nagaliang jongi kenhon hadin ka jing perta ngilayo ban ikran bat kata ka jing ikran ulai shibun ki asharan sangi kretang away kalong bangi nale jong kenhon ngem ju ko ngo shu ya ki kitien jeli jong jong ka sorkar ni kon rasanga ko mo pitep hi ki issue ki bladam ya ka ba ki don positive nutrition ki issue ki ba la kran le ba ka jing prak tien prak tli jong ni CM lalu kon rasanga harakat barka kabinet ke jongu hari keempat semua poi hai ro hadu mentah tinging la dawa menai kumolong ne constitution kumaloh hadu mentah menai ngidang long kalau long tense ma ngidon kam ba
police let's say ki CRPF la ni ki palong neutral ki de bandan ban pahra ni ki lanye ba omdam de ban no liang so asam la ni so me khlia ti ka ba na lo jong kata ngilai kran ha ba de bat ka di ka case ko mangitip hi ka case ka jah ni po pur sam jong ka kasi jan che hel si po me khlia ting sku ban ong ba omdai tang ban shu ngilai osngo wi te ka khubor ba la penchito mitiki police jong asam lang ba ka asam government ringi ong ba de ban over syaka me khlia police baka day bentok kit kami kira police ya kita gi nosiat lah ni kita killers naka asam police lah kili lah kalong ki police guard lah ni ki police asam police te hak jo por nak liang jo ngi kum kan hon komo ong hi ya ketika amon hi ngi don kam lah ni ngi kerpat ya ka government baka day ban increase ya ketika lump sum amount ko ong 5 lakh to each family ti kini hilong kidi kijing perbanan nang le jongi basyan ngi se shong ge jing lang bat ngi sapanlong ge jing ki hang ne po rilum khasi jantia la kalong ne jantia hel ne de hang te po nong ba shlo. So exactly, what are the issues? You can tell us. We just want justice, sir. Yeah, exactly. So number one, the people have been suspended. Those officers, all the officers have been suspended. Then after that, CBI, NIA inquiry, as per the terms, because NIA is more on counter-terrorism. So as per the situation, CBI, NIA, I think even government of Assam has agreed to it. I'm going tomorrow to meet Home Minister. The CBI inquiry will be done. From our side, all government programs, everything has been stopped to show respect to the family members. So we have put everything. What else is there that you would like to mention?